Ka jingkynnoh dei u Syiem ka Raid Marwet ïa ki jaka ha khappud sha ki bar jylla kiba na Assam, ka dei ka jingkynnoh kaba la don la slem bha, hynrei ka bym lah ban ïa pynshisha haduh mynta. Mynta kane ka jingkynnoh ka la mih biang da ka jingshah thok jong uwei u nong Assam ha ka kam ïadie ïathied jaka hapoh ka shnong Barapathar. Une u nong Assam uba shah thok ha uwei u Muslim ba kyrteng u Nurul Islam, uba la dep ban shim ïa ka pisa kaba kot haduh 10 lak tyngka na une u nong Assam. Nurul इस्लाम किसे कौन है, बांग्लादेश से आया हुआ है, इसका कोई पेपर नहीं है। ये जाली आसाम के साथ में सर्किल ऑफिसर मंडल मिल करके जाली पेपर बना करके जमीन को बिक्री कर रहा है। और मेघालय गवर्नमेंट जो चुपचाप है, मेघालय गवर्नमेंट का कोई फर्क नहीं पड़ता है, फर्क यहाँ के पब्लिक को पड़ता है। ऑफिसर लोग चुपचाप अपने जगह बैठा हुआ, उनको कोई फर्क नहीं। आप कंप्लेन करिए, मगर मेघालय का ऑफिसर कोई सुनता नहीं, इधर सुनते इधर। Kane ka kam thok ka la mih pyrthei hadien ba u trai jong kane ka jaka u la mih ban pyrshah ïa ka jingthmu ban wan kam trai ïa ka jaka jong u, da kaba pynshisha ryngkat ki kot ki sla kiba pyni ba ka dei ka jaka kaba la ai pateng sha u da ki kmie ki kpa tymmen naduh ka por ba synshar ka sorkar Bilat. Une u trai jaka u kyrteng u Uma Shankar Mishra, uba dei na ka shnong Mawpat, Shillong. Kine ki arliang mamla ki la ïakynduh lang hynne ka sngi Palei ha Barapathar, ha ryngkat ka jingïadon lang ki samla ka thaiñ, ban ïamir jingmut aïu ban neh pyrshah ïa u Nurul Islam ba la kam trai bad die be-aiñ ïa kane ka jaka ha Barapathar kaba don markhap ka Assam. Ka jingshah pyndik ïa kito ki nongshong shnong ha Barapathar, khamtam ïa kine ki skim kiba, ka skim na poh Meghalaya, government Meghalaya. Ïa kum ka skim JJM, ïa kito ruh long kito ki khar Muslim kiba sah hangto. Ki la pynpra, la pynpait, la pyndik ïa kito nongshong shnong hangto ruh. Te ïa u mawnongrim ruh. Te la arsien ne laisien te la don teng ka jingjia hangto, ïa uto u mawnongrim ruh ki la pynpait da ki dkhar. Kiba dei beit ki Mundari kito, ki non-tribal. Nurul इस्लाम को OLX पे ऐड मिला था। OLX में ऐड देख करके वहाँ से कॉन्टैक्ट नंबर मैंने कलेक्ट किया उसका। उसका contact number collect करने के बाद उसको कॉल किया, तो उसने हमको बुलाया, दिया, ज़मीन दिखा है। तो असम का ये दाग नंबर, पट्टा नंबर, ये सब कागज़ दिखाया। बोले, "ये टोटली असम का ज़मीन है, आप फिक्र मत कीजिए, आप ले सकते हैं," ऐसे बोला। तो हम भी घर में आके बीवी से बात किया, जब हम लोग पहाड़ में चढ़ नहीं सकता हूँ, प्लेन्स का आदमी है, थोड़ा यहाँ पे 10 बीघा, यानी हाफ कट्ठा ज़मीन ले लो। तो ये बोल के नूरुल इस्लाम के साथ हमने डील किया। तो ये किया, एग्रीमेंट किया। एग्रीमेंट के साथ उनको हम 3 लाख रुपया कैश पेमेंट किया, ऑनलाइन और चेक। उसके बाद हम टू स्टेप में कैश अमाउंट दे दिया। टोटल उसको 10 लाख रुपये मैंने पेमेंट किया। Na ka liang u trai jaka u Uma Shankar Mishra u la byrngem ban mudui da ka ijahar bad ban tan ruh ïa u Nurul Islam sha ïing kashari namar ka jingkam trai jubor ïa ka jaka.